Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babahatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan, pila ruban sekolah ho number kendai nyo saw san riu pranot. Lani kendai pran riu laisan, ar riu kendai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell Soup hila banyo na barok kidukan ka ribhoy dorbar ka lalum cingalang ya borok hinong mikmat bat kino elam jo ka ribhoy banyo ethiri tai halor ka reservation policy ka brikamat ka balaya keren bah kini sngi hakini cingalang gila don laingut ki amal ina ribhoy ki balawan manishimenta la don langru kino elam sang bhalang bat kino elam shnong kini kedi cingalang ka beningkong kumta ompat shimlala ban shem ya kanu karai henry ka jingmut jong ka jingalang kalong baka ribhoy dorbar ka kwa ba ka dei ban mi tangkwe ka sur na ribhoy halor ka reservation policy Aka jingalang ka bakerpang ka manggilakot nang na ka benta ka reservation policy ka baka sarkar kadang don haglenti ban pemai ka ngilakot lut ya ki nomik mat jongin na ribhoy borosan ngut nadu Kiba Henry na pedeng kita kisangut, kiba lapoi kilong tang laingut, na ki MLA, ki MDC kilawan arngut, kiba semla ban poi ban ni hang ni kesni, kila penpau, ba kidang don ki program kiba kimla cuban kiar. Ni ai kublai yo ba medal bonds im UMLA nongpo, ba Charles Marngar, UMLA ba UMDC jong kemahoti, ba ki Dr. Celestin Longdo, UMLA jong kumsning, ba dia iba Balajit, Arani UMDC jong kanongpo, di balaya wan kat ban ini bala ai sibun gijing tren gijing pelisai gijing selok ban ini kino alam jong kari bocor bar hakane kesni hakane gijing selok ngila ya ai jeng mut gi babun bha na kino alam jong kari bocor bar ban ngila yo ru gijing pelisai na kini kino mikmat jong ni bat kane gijing alam ka bamenta kesni kampat kut kadang dek tang gijing selok ka banginang teng ya gijing yakren nama kidon sibun kikam ki bangi dai ban pendep Cuma ba kane ka expert committee kanwan banwat jingkit nangi. Ka ke jengmut ka mangidon ban ai jengmut syak sarkar ya ka jingide bat ka district jungi bat penjuru na ka mentara ka jela. De kane kesni ka bangi penpau jeng songo ka makrau yo blai namar ba ka jingi keren ha kane kesni ka long basaiso bagi jeng ai jengmut jong kino yalam baro. Ngadu kino mikmat hadu kino yalam jong riboy dorbar bat kiwe kiseng balang ki badon kat bat ni hakane kesni ki long ki ya keren ki bala ban kei ki bala ruban wanra ya ka jing mentoy ya ka dong ri boy bi ki jongi nila ya kudru ka to kan ne ki benta aka jing de bat ngin hapli kendu ya deputy commissioner kumno bangin dawa ya ki kam ki jam ki bayde balio ya ki samla jong kan district ki jongi ngila penbek bakum kari boy dorbar rengkat bat ki ne ki seng balang ingin sapan ya appointment buat deputy commissioner begini ya keren halor kane ke jingyo kam yo jam dari pun samla ngilawan sisin henry kata ke jingwan jom ni ha beladep kampoi nasional ru ban kane ke por ke babiang bangin lek biang bandawa ya jingdon kam ke jimento jom pun samla de kane ke sngi ke bang sia keren ya ka ki babun ki poin henry ke bang sia record ya ki bat haka juga poru ngim sim kano karai hindai kan ngini kendo biang haki ketu kan esngi ki bansawan haka bagine ki ju kinong mikmat bat kini kinong mikmat ki bomla ban poi ban tak sngiru dunia wer biang yaki kini wan sya kan ki slok namar bangi kwa ba kasur jong kinong mikmat jongin na ka dong riboy kan long tanggawe lagde haka jing dawa ya kino ki jing ajimut kade ban mi tanggawe kasur ngim kwa ba Enomik mat jong ni kinmi la ka jong kajing ajeng mut jong ki kata ka de temu ka magi kot ha ka ni